Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Ganyo Tribute Council Shela Area Unit hakajan mi jangka arpulai tarik ujuliu kilapan ko buram mi ki hinyo ngut ki kena samla ki bawan syakmat haka exam baladep jangka SSLC haka result bedang syumi ya ketika jing ai khusnam lapan lang hasilong club ya kita ki samla lapan ko buram do president rangba kaseng uba Robert June Kharjarin uba longkom ukongsan haka jing dan lang uroy ko parson rem haba kren nakaliang ukharjarin uloong bakani ka jing pen ko buram kadai ka bakam long phela namar haki jing pen ko buram mi ki samla ki David ki bapuli hasilong hendrai kani ka jingpan ko buram mentapat kadai ka baki samla ki David ki bapas na kinong kendong syusyu habakran benrap uloong ru bakashela kadai ka we kasnong ka balasay ki Rio Crawford khat kum uba JJM Nichols Roy bat ki we ki Rio pau kumat ka jela bat ulakan turu ki samla bakin persyang mantre shitom shu ban kot sya kadai ka thong bat ban buat ya kan nuksa jong ki te ki rangba uloong ru ki samla ki dan kaman penlek jingmut bha haki jing pulie bat dai ban ngop haki drak bat ki jing lien basniu yo banyudun bentama pi hani ka por ka bomtan ma beli ka lesi kan di ka jemput kup bodon burom ka ba compare la belum unik no haman ki ceka ki ba ngi pen kup burom ma ka por mangilet haki unit ki sakil ba kup burom o ki dei ki breu ki ba national ki dei ki nong kendong rei to pun ki puli sesor ida ada kan mau ha por mangi pen kup burom ha ma korot ro bun hi ki wan na ki school ki badai na sora na kapson rei ni ka jemput kup burom jong ka sela unit ka long pair ka long unique mo beli ka dan kawan ra ya artli ki jing toy ki ba kongsan ya kawai ka long ba kumbang itip ba ki bopon hi ki long ing long sem abang ni puli ha nong kandong lani ha snong ka dei na kadaw jong ka jing ban na se jong ka jing dok kadang mimla na se ban pha se ki school ki ba se jangai lani le se kadai na kadau jong ka jing ya kia ka kam ha yi ngasen no le se ki don ki ba yi ngasen ya ka ba ha ban ri ban sumal na pek lang ta kadau bat ka ba arpan kalong ka jing stenat jong ka ne ka award kalong ba kalalong kum ka jing ai men sim me ki school hano kanto no boleh ladangi ladakum keseng nimle ya kani ya kaban ya ailang kakti kamon kakti kadian ya kaban penkiulang ya kapuli kaputi haki school ki bakam border ki bakam hanong kandong lada baro nginsu ya bare thong tangban wan haki sor berkhapsor kan mat jinge adu kata-kata ya ka jelahi berwei sosi benom ba ka sarkar hadu menta kampak da phai ye ta ki kaman sarkar na si phila ban kersian ya ladi ban ai ke jongki hari lada phirung ban sengkam na si phila ban ai kam ki nong sela da ki spa ban ki hajam shim ya tane kum ka challenge khot ka ka jawat kadon kam ye subun ki jingarap andrei shim ya ka kum ka challenge balada hawai gesni inut banong ba indon mi kita ki rurang ba bat ki theken sai na ka jam do jongi ki boong bangam don kam berwat kam sarkar beri ngala ban ai kam ya ki spa ban di hajangut ki samla jong kari ba ka jam do jongi ai lang yu senyang ben hei ya ka jing start ka jing champang da jong pi sya kari ba ka jam do ki snong ki thau ki jongi ki don kam ya ka jing tebe syarat jong ki ru start ki ru champang ki balang ki don kam ya ka ti ka mon ka ti ka diam da jong pi benar terong le ka imlang ka salang hi bara koi ka don kam mi phi na lor ba phi hapan puli ban pentibet yala di wat klet ba ka kamram ga jong phi ka long ru ban no yo sunyang ban hei sya ka imlang ka salang na ka snom sya ki balang sya ka it ka hima bat ari ba ka jam ru ka don kam ya ka ti ka bon ka ti ka diang ka jong phi bat kentang ya wai ka banga kwa ban hakum ka ni por om dei tang ya phi ri ya baro ki samla puli ka long ba wat nom pen kut no ya ka jing puli jong phi haki drugs
ki bang niyo I menta kala ima do kata hakari bakajan rujuki what I bakta ka academic pressure la pidon kan penbor pi bakun le kurup no kini jing sneu aga jing ibu jong pi what I bakano kano ka jing yatungko aga jing im ko jong pi kan penbor pi ba pi hak ban le yakum kile na kentui ki samla ji ki hak borin bakari bakajak ru ka jongi kam padai bendu mensim tempat day ban syak yalam bakla hakum kini gi jing sneu ya ka ba kum ga jala ni hap ban pakhat bun sim bat ban rat kom bat na shimru le si ya kane ka kabu ban om ya ki school bat ya ki college ya ka embos ya ka university bakala don kam hadu kata balik si ka jing hikai ya ka jing sneu jong drop bat kuai ken rung ha ka selebos jong ki jaka pule namar la ngimle umta niyo I ba uni ujing di bosniu ula ban penjat sendan ya kalawai pernai jong ki hep ke barit pat kumjuru ya kalawai pernai jong kari ba ki hoy kumunay lang bakli do bakli jong seng bum jas ketri makajo ko por kamu try snong ang ko salan masubang peniang soba e pero ang ting jong snong la jong ba hilayawan mo play lang jong por magian lang ni si kentin Argentin na kalian jong ka unit naman ba kinoy lam kim en lang di ka kambalay thu daw noy lam organizing secretary no maseng kani ga dek le se ka sian ka baar ka ba na kalian jo ka unit kilale ya kani ka bakam kani ka program ka jingmut ka jingmoy ka long ba bang ai men sim ki kon samla ji khamtam e ki ba puli ha pochno ni so thu abang i puli ki school anong pendong le se ke en ka ta ki jinge ki bang ya kendu kamnu bang ya compete maling gi bapuli ki school hasor so thu gi jingdo nai ki school karu kom hikai kaloi kawan ka jingjoi yang school bekam ta ter re ni e pong ba lengbang ning jing aimen sim ndi tang jong aseng so thu asnong hak jing sha ki por beladap nakalian jong dor bar ki shay ai nakalian jong MLE u balaklat no ji Dr. Don Kuparo u sha aimen sim kasien ka baningkong e ka ba sedang ya kam gini ki ki program ki bang aimen sim ki kon samla ki yang por bu MLA bare mu en yang kerma bu pen bana haka youth week ka balong ha pochnon ki post nem ki balada en ukmaling bo pa si ka first division ka baningkong e ai yaw ta ukmaling la ne ta ukmaling shipo ha cha tengka kata ka jing aimen sim bang kentu na ne bang khot ki kon samla khamtam e ki puli ki school asnong bang yele kat bala kamnu bang yo e ka first division but ndi ta bang yo e ka first division re ki nang kio ha ki katan puli gitu ki tingi ro ni bot lenti nang jing alam jong ni ro ramba jong badai ni traditional nang te na posnong la jong pagwalam ente bet yin re ki kam bet ki jing betin lenti ki jong u ai kam ka seng ngiale he bang shem me kita ki lenti ki babu la pe